Kaseng KSU ban ka FKGGP telahiar syaka snong la pangap ban Aiman Sim yak pajba na snong hagte snong hadin ka jingjia kabla jia ka khandai tari urisau arhajar arpusan hagba klami ka jia kan an hapdeng gejat benreu khasi ban gejat benreu karbi hagte ka snong nagalian jong KSU la lam the Vice President Usamla Chanborwar but nagalian jo ke FKGP layalam do General Secretary Usamla Nong Khobor Rani. Hagne jinglej Aiman Sim jong gi atli giseng yegi no snong halapangap. Kelayo banya kendu yagi na lam snong nadu uwahe snong. Batru yaki ba mensau hakate ke jing yakajia. Kumta ke arseng kela banjur ba sarkar kade ban simkia mardor yagane kam. Mar ba kade ka ayom ot Kinong alam ngaseng KSU bat FKGP janggo West Janti Hill District. Ladawa nak sarkar bagade ban penbiang syusyu yagi bor pulit ban pahara hak tei ge jaka. Namar menta kade ge por orkba ba kinong rep kila ban ot ban lum ban lang yau kuba kila treistom baro isnan menter. Ka sarkar kade ban phasyu yagi bor pulit ban pengklan yagi lat jiada namta ba kinong rep kinyo jingsngan ha kalej syak langkha kuba ga jongki. Tom Tangasngi nagaliang jongi KSU West Janti Hills District tangkat ke jinon lang jong ke FKGP West Janti Hills District gila one summit ando menin ke janmet hani po senong lapangap ha ka ba ke jingwan ke jongi ke long tang kawehi bangin wan man ai mesin ban pencit pesait ya ki produk prasnam jongi ki ba mat i jinge naga por sekapor kumba pi i gila patai kubor ando menin kadang tu jingjang tipo penthor lapangap ha ka ba ki nong sosno jong senong lapangap kila tanggawe ki jing semua baki pan hiar si penthor keba jong ki ban ot ban lum man lang yo keba uba ki dap tung man gini ki banai ki baladep andre galong ke ba pasongsi ya kaseng namar ba ki we pat ki je benriu mo ki karbi kila wan hiar thama kansan ya ki nong rep hagate po penthor lapangap te hagate jing hiar thama kala don tu jingja kumtu re ki basongsi pat menta galong ba ngi khilam sedang mengi Henry kitu ki wai pak jan menriu ki wan turhi pakila sedang haban bom ban syo ban siat ya ki nong sonong jong sonong lapangap pakila bun ki nong sonong ki bala mesau gila wan jengo iki ndom nim janmet haban menta step wan jengo iki ngila yo bani kendo iki bani kendo yo wahe sonong ba ngila ya kren sibun ki nang menta ka jingbit jingbiang jong kani ka dong ngathang jongi bad hagani ka sen ga bamantang iso ba ngi kentu jure ya sarkar ba kamde ban sim kinsting ni ka kam amar kuma pitip ba ka ayom ot kala dei bat ka pan pelum pelang yo so kuba kala dei ti kala penmi penman gitu curfew menen ba kinong rep kimla chuban wan lek ot yo to kuba siti polangkha ti lada kinong rep kimyo lar ban lek ot yo kuba siti polangkha kanja ayu kinong rep kila pelut da gisnem hagaban tung banri banlum yo tu kuba phau pan menta kala poi ke por habaki ade banlum manlang yo tu kuba phau khnang ba kumba pitip kesenong lapangap sispa nang sispa persen ki imja hagaban rep lengkha ti kanja ayu ginong rep la da kimyo ban penlum yo kuba phau joki ti ngiso ban tujur ke sarkar ban simkhia mardor ni ka kam haban ni penbej no wood namar kapor kam up namar yamantahi kumbangi ya yo ban kendu igna sonong ki ong ba hagini sisi asni kila de banlum kila de ban pendep na banlum banlang yo kebau khaw namar ba andala dir kapor kamlong su yo tu ba banlum namar pit stu ba kubahi andala kut seni ka samoy kini ka tayo ba menta mo dala banwan suslap ti kadong jingdu nong ga bakraw ya kinong rep bapli ti ngim kwa ban krene halor gani ka ga bajia manin tharai ki nong sonong kila sakhi kumaki thu yingi ba ka jingjia hi kade jing sedang hini kita ki we pat ki benriu ti maki ki yada yalade bat kidon ga hok ban yada yalade khamtam hapo ka khandeu ka siap hapo ka jakala jong ti ngiso ban kentujur sasisen ba ya sarkar kamdei ban kinsting ya kani ka kam bat ngiyo i le jong ki khmat ngila le sti ki kam jong ki pulit ba ki sa angte ngi ba ki pulit ro ki duna
kamdon kimdon bun kita ki forces kiba sorkar ka pha kani ka thain te kalong ka ga jingma ya kinong song namar pi ba wat kita ki pulit kiba wan menin ro ki wan duna te kiba sa mantale po la pangap kila duna sebapalan te ngin tujur ya ka sorkar ba ya kani ka matru kede ban simkhia khnang ba kan wanra ga jing song singan kamtam ba ki no song kim long ki basir mesim haba ki lek ki wan po snong po thau ba ki pulit ki de ban biang ki nong pahara ki de ban biang bat ki bor pahara ki de ban long ki bajanai khnang ba kandon kada jing song song singan hangni po snong lapangam bat kawe ru ka korwo ngi kwa ban pha sya ki perlok karbi ba sange no gani ga jing ya pensit jai benriu sange no kani ka jing ya kani klun jaka ai bagi ar yang sorkar kin perkhat ya kani ka kam bar ka kam mamtangi kwa ba kanlong ba ngi para riulum ngi kwa mani imsuk imsang ngi kwa ban yarung yemi da ka jing ya sto kumi ki por kisnem ka mamanchua wat ai ba kani ka ding ka bamanta kan klang si borok gawe ka jai benriu kan klang si borok gawe ka riba ka jai benriu hi borok gawe ba bat gawe ro ngi kwa ban ai ka kubor si ki perlok karbi ba lada ki pradok prasnam jongi ki basyong basa ang po blok 1 ki sya pendik ngi kwa ban IP ka kurwo ka basay ba ki wei bat ki jai benriu ki praja benriu jong phiru kin samat langi ka jo kumba ki mat ki pradok prasnam jongi bat ngim kwa iya kani ba ki pradok prasnam jongi po blok 1 kin mat tani kin sya penting jo bor hapi henrei ngi kwa namar belenga kren ni kini na yo i kubor nang ni nang tai ba ki maham kidon kita ki bakam ladi baki de kita ki seng no na po karbi ki ba maham ya ki pradok prasnam jongi ki basa ang the po blok 1 bat hne po lapangam mar kata kada ngamban si ban pha i gini ka kubor sya ki perlok karbi ba sngobha wat sedang ya kani ka thma namar ngiru ngidon ka kala na ka benta banyeda ya ki pradok prasnam ki jongi